ki kubor nakaslem jong unongsan hima. Timantangin point sa pi ba las kiram bayangi pi yathu yangi la kanos tem pla job hangni ha district council bar ke kajing ijung pi kajing LNT jung pi ka council la kadon em kajing kiu ba pla yo la kajong district council kat kum kajing pek kajung pi mentang ala job la atem du snem arajar khatsau bad new election last election snem arajar khat khandai ala job atem tapo kini kisnem ke bangal longkum MDC hoi ngiyo isi saya kajing kiu mo kajing roy jing para po kani ka constituency hapo ka jantia jongi kham tame la ka jong ka MDC constituency ngiyo la ka jong ka bantamo ka bha kat kum ba ong ICM ni kum ba ong ICM ba nadu ba ngiyo ya kani ka scheme kum ka 11 12 finance adu 15 finance bat kani ka special assistant grant scheme telang ba kani ka scheme kila ngi kum ki MDC ngila yo ban ai chakishnong gi ba pher ba hapo constituency jongi telang ba kani ngi isinya komen ba kadisi council ngi kalong kum ka wei na ka banta amdei tangga autonomous district council ka ba amdei tangga office mo ka ba pe ya ka riti dustur jungi kalong ro ko office ban ai ya ki scheme ka ba pher ka ba don hapo ka negari jantia jungi ti namar bang i hangne district council kam don ain banyaki chipang pengklam si chipang ki ma kawe parti we MDC le chwe parti ti ke kajing ijung pi la piton kam ban kalano nomor bangin pais dan la ka kajing ajumut pi ajumut em ka sarkar jela ban mandat no ka ain ban ya mare chipang na ko parti chipang na ka we ga sengma ya kani ngi shem ba kani ka long ka ba mo ya ngi kum ki MDC ha kani ka district council jungi hagi por ba mensualai te chipang ila chipang gini ki MDC hang ni kila pen khalem sarkar mo te ha kani pat katem ke bala nado balong CM i ma thombo shiwat te kani district council jongi kala long stable mo lang ba ka jingi ke trelang jongi ke parti UDP bat parti NPP bat kiwei di ki perlok ki bai dona kani ka steering committee jongi te kada ngi kum na kalian ka steering committee ngi ju pensingau chaka sarkar mo ladalong ke bala te ban trai kam no ya ka tu ka ten sidul kin ban bagi MDC kimla ban phet na ka we ka parti cha ka we ka parti ke to ban ban trai kam ka tu ka anti defection lo khnang ba ki dei hi ban khnang ma yo la ban ya trai da ka mon sia bha jami la da unu bangi jet udai ba ban ne hadu sansnem hadu full time ti nomor ba PPD na ka sen UDP ti CM de na NPP Hindi ka daw ba pinlongi pi ba pinya ya syong lang kan ne hadu menta mo pa UDP ba ke NPP balik ka scam da ka shki menta ya kanete ngi de ya parkhalam hi nado lang ba CM ma thom bo siwat bat nga ka mu deputy CM de namar ba ngi tip baro mo menta ha state government lo NPP UDP ki trelang te ngi sngeu suk mo te bat ngi sngeu tho hiru ba lang ba ka jing ya trelang jongi te let's say ka state government kan sa pelai ya ki scheme ba pher ne ya ka share jongi ki badon hapo state government na kata daw ken ngi trelang ado mene ado menta bangi ne kum ne ti nomor ngilai ekran bat i balaski ong ba ki kwa ban yo no to ka ain pandam yakin tiap seng ti hakne ka jing ajumot ngi ki konsel ki ajumot ya ka sarkar ba namta kan ka jing amendment jo ka sik chadel ti ngi ko ban tip nak leng jung pi ka EC jung pi ki ajumot jung pi hakne ka amendment jo ka sik chadel philap mani thu yangi mata Tinagaliang kajongi halal kajing yade bat kane ka propose amendment jong ka sik chadel kim da bon than kita ki proposal jongi ki ba la pan nangi kabanongkong hi ki pan na state government ka ngi la le na ka bantaban increase ya ki number of seat te hakjing yade bat kani nagaliang jong ka government kala sha yangi ba pan increase hado sau phungut ki elected plus sau ngut ki nominated handai hadin ba ka steering committee jongi lai pembej bat ngilarai ba ngin sim tang lai phungut ki elected but arngut ki nominated tangkata hai ka wei ka ba ngila pha se government ban kini ki unrepresented tribe
te ka jing ya katu te kam don hi kam tri kam rehang ni hangi namar nging la don lepa ka we ki track ki bang la don kini ki saipung ki biate kini ki la don lepa lo jong u MDC jong ki te ka tu kam ni klem le hi te sakawe ro nakaliang ka jong ni ngila nakaliang ka proposal kat kumbala pha sangi nak benta ban wan ra ye kini ki scheme kini ki scheme ban wan direct be syakini ki kat kum kujing kwa jong ka sarkar India hi bakan poi be syakita ki municipal council handai ngipat hang ni ngimpat don kita le ngimpat don kita ki local bodies ki bala ban pe laj na ki wahe shnong ki doloi te udoloi ru hab hapo ka jing pe jong ka council ki wahe shnong ru ki hab hapo ka jing pe ki council te yakata ka jing wan ka jong ki scheme ban poi sakit local bodies so na kaliang ka jong ni ngila pha ya ka proposal bakan wan long baka district council te nakar district council pat kan penpoi le kan bha syabaro gitu ki shnong le ni ki ilakas ki bha po ka council Tinggi kuat mantip pi la long MDC kan no sen hang ne ha JHDC. menta ngala long lai tem ni ka de ka sen ka balai naka nartiang konsensi ngalong CM ngasdang manlong CM nau snem chi nau ar hajar khat sau te tat hadu u ar hajar khat nyeu jong September te mentapat dengan ngasdang beng nadu neu ar hajar khat khandai hadu menta Tinggi kuat mantip nomor bahang ne ngi isha penki ba mo ka shuki CM. Ti menta pat de ngi hamslam hamne menta. Nakai ka daw ka but ka rukom terkam jong pi hadu ba pila menang beteng ye long CM jong pi ne kan jantia atmos. kabut tengamdon ro kabut ngamdon ra kanu kabut kawei hi kumba ong deputy CM mene ban long CM lene ban long deputy CM hang ne kamdei ratang ke jingkwa jong amarwei lene kamdei ke jingkwa jong malas ke marwei lada kamdon kata ke jing yabeit hapadeng ka ki MLA ki jongi badan haka state government hapadeng ka UDP bat ka NPP kawei ke de kata da ke jing yabeit lang ke jongki tingila kila pta yangi ban lek CM dota ban lek deputy CM dota lene ban lek IM kita kade kata kawei ka kejing ya pembek ke bangila ya beilang nadu ki MLA bat ki MDC te ka baar pen ngala syong ne kum CM ya ke bangale ngale be da ka basai transparency ngam jukwa ban le marwei lene ngam jukwa ban buri ya ki jingyo lene ya ki skim lene ya ka kom trekam jonga ngam kwa ban le marwei ya kanu ka kam lene ka policy matar ka bangide ban le ngale be da ka baya peliu jumut lang da kebaya kenduk lang ni le kebaya keren lang te sakawai pat kebalai ngatrai ba le ba menta kala duna kene ka jing penhap syuki le ni ke jing yatan telai padang wan penhap na kawai ka stip komiti skwe pat ngatrai kawai ke dei ke jing bom don pisa syupi kawai ke dei kata te namar kim skemento syu ya ke jing long CM namar ban syong ni klem ke bisa kim skemento syu te kita try kita Tinggi piong menta ba bakad ka duna ka Japan Clam CM nomor bondan pisa shu. Ting pai kandidat nomor ba ka je konsil ka de we JHDC ma ka ba hadu menta kino tre jong pi kidu tolop. Ni ko bentip nak ka daw ba kidu tolop kan benai kidu tolop. Ka jingdu tulop ha ka jing sisa ka kala jia na do ki por ki bamanswa kat bangas long CM mangara ke ya kutulop ngla do lepa kumbala sabenai te hadin nang turu kat ke bang kepisa ke bangidang yo ngahaban recover ya kita ki benai ki bala late takawai na kidaw ke jingdu tulop ke jongi ke ba nakaliang ke state government kamla ban pelaj ya ka share ke jongi ke badai ban siu chaka council cisen pelaj nama kapisa ke jongi kat kum ke jingkhen ke jing dia ke bangil akhen hapadang ka district council ban ka state government kadang biang ban clear ya ka tulop leni ya ke pending salary jongki
employee ki jongi hanre namar ba ka state government kam tre ban ai le ni kam tre ban pelaj cisen pelaj ya ketu kepisa ke bang le khain kedai kata ka daw ke bangim ngiru ngim la ban pelaj tasaka weiro kumbangi yo i himta bat pilio i himta ke jinglong ke jingman jong karoy ka par ni ka khayi ka pateng haka district council ke jongi ka main resources ke jong ka kedai ka collection hak ke jing dei na ka royalty na udu yong na ki minor mineral bat ki major mineral te kumbolong na do bakhang udu yong te ka collection ru kamdon chu kala duna te kadai kata ka wei ne ki daw ki balong ki jing telot le ni ki jing kerdu ke jongi ka council Kumba malu malai ka share ba pinang sakut po ka sarkar jala mo sila ba itu. baru ari ngi ka share ka bangidang sakut ke de ka major mineral bat ka minor mineral hi kita ki de ki bala sakut ki ba menta ngidang de pan ya khain tangka jingkhain ke ba now 2021 121 22 ngimpat ya khain ya katar ke badang sa te kita ki de ki main bat ka transport ro nakane ta kamju sai nama ka masukut ke financial year kum tu kila clear he handai ki baboni ki basa ki de kini ki major mineral bat ki minor mineral ti ngam la ban ongi pe exactly henry man hakani ke bang la ye ken kum tu shi 64 something ngila ye ken 64 crore te kumulong himanta te ye kata baro angin pat ya nang yo tang sitiang Tiang ni idan ba kendo ki ong ba pila thong nong tre bun pala takadaw ba pim na asyu ban siu tulop ki nong tre jong kadai siya. kajing bun kinang tre kade ka we ni kidamo ya kata ngim la ban len namar ngiyo ihi namar ngimde ban ong matung mangala ni batung kani ka stip committee ka bamta handai ya ka abar staff hi jong kani ka council kade kebala abar staff lepa nado ki snem ki bamansua nado ki stip committee ki barim handai ya kani ngim la ban lai handai ya ki ba ki la thung mo handai kani ka stip committee ka bamenta kalau ya iya kata ke jeng abar staff handai ngila sim da ka we ka rai ban wan ra da resolution ba ngin penrit dan ngin minimas ya kanika strength jong ki nong tre lada like kano ka judge post ha kanika district council ke jong ngiro ngila sim ya karai bangin nam tungshu tat hado bakan da poi hado kandai spa ni sejar namar habang ye page bat kmi binia ya ke jeng ran kam hang ne po council ngim dan kam ya kita ki brio hado kan riu kan yospa ladang idan kum ta kandai spa sejar kelabiang kelala ban ron ni ya kejing penyait kam apa kan ni council handai ngat rai ha tu ki por ki mensua ki isi ki mensua ki kimpat da kerdu leni kedang pahu kepisah te ki yatung te mentapat ke ni ke apot ke wan hap no hangi tinglah hapan perkat ngilah hapan thut kilat kumno ban penduna ya kejing pelut ban nem thung syu ya ki jing ki nong tre ro kenang bangin la ban ai ya ketulop ko biang jong ki nong tre man lau bunai kata ke jing kwa ke jong Yung ba duna pisa na marba mo bamilat pisa na ka duyong ne kini ki badai mo motion tingi ki hang ne jantia hills ki bun ba karkhana ti na kai ka daw ba kini karkhana ro kila bun ba kimla ni pisa kan entang konsil kita ke jing sisa kata ngiru mentang juya keren hi ya kani ka kam hapo ke stu komiti ha ke jing de bat kini ki factory mo te kini ki factory hado nyau prateli ki don hapo ki district kejongi te kimde ki factory ki bala INOC ha ke por jongi namar ki de ki factory ki ba INOC na do ki to ki por ki CM ki ba mensua tingin ong pat kumno namar ha ke to ko por ba ki INOC ki klem bu leni ki klem penhap ya kini ki factory ha kata ke kendon ke ba ki de ban siu ha jing sisa kala de ban sim ya ki si sanpronaya leni si tengka perbak naka produk ke jong ke we pegawai ka
factory. Teladaki sim tang hakata ko merangatarai kat kini ki factory ki bangi don hakane ki district jongi te kelabon tapi ke pisah bangin yo anak ke council. Henry hakato ko por ki isu baik tang ya ke NOC ki klaim penhap ya kita ki i bentar ni ki jingsiu ki badeban siu ke factory ya ke council te ki sim tang ka bai NOC te mentangim la isu namar ki wantang isu charge ya ki tang ka bai renewal tangkat tahi. Henry ngilatu kilat kelenti hakani stip komiti jongiru konta menta kumno bangin persyang ban penrung leni ban pen siu leni ban pen yo jeng mentoy ke council long ba kini kar kana menta ngidang thut kelenti kilat. Henry kumbolong mentaru hak jeng yede bat kini ki coke factory ki ba la monjur de ki ilaka ki ba la monjur da ki sinong kila ai lepa ki NOC na kisinong handai ngi council ngi aya kita ki NOC handai habang ngi aya ki ngi pat ngi bo ya kawe ke NOC ba kinhapan siu 100% na kajing penmi ke jongki man la ka sikwatar jongka monthly report ke jongki te kila ngilabo ya ki bakin siu monthly Henry nak liang jengki kila kerpat yangi bakimla ban siu monthly bat kila kerpat sya yangi bengin siu tang sisi kuatar kamto nak ketuka monthly return ke jengki 100% jaka council te ladai ha ketuka forward yak cement factory ladangi sas yaki parbak ladangi sim yaki tang kumbasi tengka si sibak ro kelabun ke bisa ke council kala ini Ri mentangi dang persyang ban wat kelenti kumunu ban pen trekam ya kata ladang ngila. Ti mentangi ngikuat mereka sabat piba naski rembai. Namar ba kadus konsil kadon hapne kejing kerduk pisa. Ti hatu kene kejing kerduk pisa kadai ru ba hadin belakang doyong aja katsau kadai sya kumtane dang don ki lat ba kadus konsil kadon kejing kerduk pisa. Oi ka dau ba nongkong hi te dei kata hi te ga jingkhang doyong mo kala kata ya kan ka share jongi bangi yo kumba yo menchua te ka baar pat kumbalong CM kadai ka dau ba bangi kudu pisahi kalong ba ngi yakini ki factory badon chakan ka than jongi hi te hakapor menchua ki INOC ki claim da ai ki terms and condition ki batai mo yakini ki factory ba pher te lengba kane hi ki ngi kum ke district council ngi kerdo hado mentakin ya ka district council ngi mi pisah ini Keterding lesen pat deh kalong kumno ka lak dang kiu ne kadang hiar kat kum kejing pecu pi nama kane gawe ban ai ban mi pisah konsil kumbalong mentahi te kala hir namar ba hakatoko por badang play de yong te shubon git kharmo kini kinon tribal ki wan chakane ka thain jongi chakane ki jaka te ka district council ka ai ka teding license na ka banta ba kini trai mo yakta te yamanta pat te kila lek phai la ka jong sinong te kim kumdon shu chakane ka thain te ka teding license ro kamut kala hir ka revenue na po ka teding tax and taxation le kumut menta kala hir ti hap khakne ka jingel jenti ki jong pi ki isi ba menta ti namar ngin phaino sa ka jing rakhe jongi sampos nam ti ka ek jing i jong pi ye kane ka sampos nam hadin la kajala jongi kadang roy kamtam po konsil jong pi ki ek an gi ba phindang penne pensa ye ka mendang jong terpang kane ka Chantia Hills at Mostre Konsil Pi ni kermen ba kanlong kumta hi hadin ka san peus nemro nginyo hi ya ka chongsuk chongsai nya po kani ka Chantia Hills jongi te ki ain ki bangin sa penmi hina po ka district council kan dangbon hi ki ain hakbai dei bat kini ki klan bill so ngikwa hi ban le ya kata te sa kaweiro na do menchwa hagipor menchwa ngitip ba ka ya kani ka scheduled tribe la issue da ka district council te kala bon paus ne menta te scheduled tribe kamu mentahi kala issue na da ka state government mut DC office te ya kataro ngikwa hi ban kren lang ba CM bat ki ba UCT chapo state government khnang ba ngin yo wan ra ya kini mo khamtam ban pun phai biang ya ga cha ka district council na ban issue no ya ka ne ga scheduled tribe te hak bai dei bat pat ka roi ka par te nga scam ba hakini kisan peus nem ban wan lang ba kani kisan peus nem wadap ka state government jongi syakmat nginyo hi ya ka roi ka par bat ka ei ka ba chaka thain jongi hapo jantia menta kadang don hi ki jaka ki ba kumba ong si emine
hoi kila don ki jaka ki bala like lenti sengking mo ki surok gila yo tang baca kate ka thain menta don ka border area ang te po Bangladesh border area Hurai Hungary nga isen AP gibru hang to menta kila jingjar ban lei banwan kham tame ka por liur kimla chu ban lei banwan te ya menta nga kum ban ong ya kane te lada ka dei ka bayu te ka state government kana pai pi bini api ya kane namar mangi di council ngimla mo ban le kata namar ngi yo scheme gi baduna namar kat kum balong menta ngi hapo di council ngi don light league di council te ya ratio hang ni la divide by the state government kum balong menta 9:8:3 tengi harpo jentang yo tang 3 te khasi pat 9 garo 8 te ki mentang yo scheme ben man ha kane ngi yo scheme na ka 15 finance ka DC council khasi hil ka yo arpeu crore garo ka yo kat prangi pat ngi yo hang ni tang hinru crore tam te lang ba kini ken tada ka state government kala ban le ya kita ke jing ka bangi DC council ngimla te nga scheme ba kesan peus nem sakmat ro ngi yo ke chong sain chakane ka thain jongi Ti so mang kipen kut yakni ka jingkran jonga bat phi halo ka jingdap tan persnem ka jalla ka jongi. Ti ka ka kubar jong phi sakipat ba. Ka kubar jingdap tan persnem jongi. Yak pat ba habang rakhe kindap tan persnem jong ka jalla. Jingdap san persnem jong ka jalla jongi te ngakit bok kirwang hi ya ka state government ya chief minister but ya ki cabinet minister but ya bro ki nong yalam jongi ki MLA but kamtame ya CM jong DC council janchahil jongi ki executive member hang ni but ya baro ki member but kham tame ya ki pai ba jong state Meghalaya but yung ri khasi jantia jongi bakin yo ka ki ka khan ka kamai ka kaji ka babha bamiet but mangin like na kani kham tame na kni knyang jingpang mo hila yo sngiu ba man tab la poisa we u knyang jingpang u ba wan chakani ka thain jakari ga muri mulup jongi omicron dengan ngai scam ba daga jingkit bok kirwiang badaga jingdep san peusnem jong kani ka state jongi nga scam ba nang ni chakmat nginyo ahiban imsuk imsain hapo kani ka state Meghalaya jongi So mang kipen kut yakni ka jingkran ka jonga bat phi ko ban phai kendiar. Ki development ka bang sa kut menta ba phi ka diskonsel ka pentre hakine ki sngi na ki snam ki blale. Ki scheme ka jing sisa na ka council ngim judon ragi scheme ki basa akut. Henry kamdei kita ki scheme ki bangin pentre da ka jing tre ke bom don pisah. Namar kino ki scheme ki ba ngiyo te sisen bing la khut ya ka tandar tengi kemut ke pisah kala don lepa. Te kam judon ragi scheme ki basa teng. Henry ki don hi katu kat ni ki scheme ki ba ngimla ban pendep hakapor ke babiang na ki daw ki ba don ki members leni ke MDC ki ba propose ha ki jaka ki bam yabiang don ki scheme ki ba ngim yo jaka bu mta ban sinai community hall leni ban sinai ya ga madan football te kim yo jaka ke babiang te ki hab wat jaka sawe ki hab penbeit ya ka jenglong jingman jang ki jaka tang ki don kum kita kato kat ni teli ki ba sateng handai ki ba boni tengim ju sateng ina mar super tre kam tu kamut ngikot tendar ya ki scheme ki bala don lepa ka bisa Tingi phai kana ka yaw musyang mo kana ka jingpe jong phi. Na ka daw ba kaslam ng igbal aslam ha kana ka yaw. Na ka daw subatay kindet ngi. Ka hakajin yade ber kane ka ya musyang pi namar kane ka de scheme ka bala arim ma na do ki isi ki ba mansua. Ka hakajin tre ya kane ka yew ka de kapisa ke bangiyo na ka Ministry of Donors ngiyo ya ka first installment handai haba kat bakan ka first installment kadang ya te ka don ka jingkela len ki plan len ki estimate hapdeng ka jing tre te ka jing bakalahi ka deba hakapor penkela ya ki plan bat ka estimate hakjing deba ya kan ya musyang nakaliang ke council ki klem pentip sia ke Ministry of Donors bakala don ke jing penkela lene kala pher ke jing perlut sep hak jing de pantre ya kenika ya musyang ita ide iwe idau iba hadu menta ngim yo shu ya ka second installment Tu ngi kan mau snam kat no sedang ya ka jing tre ya ka yaw musyang. lembak kala usnem ar hajar khat ar sedang ya ka
sanction hak tu kepor ni ya 6 crore point 33 lakhs. Sebutkan ni ke skim kalau akut baik punya pinam lah. Kam kut re mentang ngidang proses. Ti ya nang don kumulong himenta ya kan ni kejing train ngila penyaj ban IT syaka piludi building. Ti maka kalau penle kalau penbeit ya itai jing bekala ni jing don kam. Ti ngidon kejing kermen ban manakanir ngidang yelit sya Ministry of Donor but ban ya thu yaki ya kita kejing sisabara ya kejing penbeit bat kejing don kam kat kumbasya ki kendon ka anjong ka jangka building bylaw. Tengah raya kini ngidon hi kejing kermen ba ngin sayok hi ya kas konstrumen bat ngi ban pen ndep kat kumbala mang na bestang. Ti mentangin haswa bang hadin namarongin rakhe yo kas nirap sempusnam hak arpoi terai. Ti kejing ijung pi namar ba. Hak election aja apply kan wan. Ti kejing kerpat jung pi kepat ba namar ba. Hadin sempusnam. Ngin sawan rap yang sawan ya kejing jit yakin mikmat ke batamai. Tinggi jor kam em kinu mikmat bangin nyok kinu sencar kiba biat babiang nam taban sencar ke jela jongi ke kejing kerpat ke jongpi nama election kelawan ajar pulai Kata ngimla ban pendam mo ya kejing wan jong ke election mentah arajar pulai ke MLA election kelawan. Te nakaliang kejonga kejing pensengau hakajing yede bat kejing jit ya kinong mikmat leni ki MLA. Kipajba barabor habaki jit ya kinang mikman. Kimju perkhat ya kata ka roy kapar, leni kimju perkhat ya kata ka jingdon kam hapok ka sinong kathaw ka jengki. Bunsin hi kipajba anda poy ka por election, kikmi lenti tang na uno kandidit ubala ban ai pisa leni ubala ban ai nang siyaki bikin tebut. Handai ki klem pensyong nang rim kandidit leni unong yele uba biang uba dan ka experience leni uba sempang leni uba la ban wanra ya ki development bunsin hakipor ke bamenswa ngasukwa ban itu yapi hak konstruksi nartiang kejongi ngimju don kita ki MLE ki baju ki bayo ban continue tang arte hadin sansnem legit the way te mentapat ngaiba la laitem ka konsinar tiang kala jit do way be continue do mas nya ba be kadon ke jengi per hakato ke por bekat ba kidang keliang leni kidang jit do way sansnem kam judon kata karo ke par handai menta pat layo ban continue do tuju be ngi kladon kala ya per bun ba Marsnya ulala ban pendep sibun ki skim ki surok ki ti ki sengking ki jingdan kam apa konstruksi menta kala biang lut namar balai ba ulayok ban continue ulayok ban pendep ya kita ki proposal ni ki projek ki bola dep semit lepa da la job biang setang ban pendep no yaki ya kitu ki por ki bamensua ki dei ki jing keliang te kim la syu wan le tena keliang jo nga bu ka appeal ya ki pajba ni ki nong kersan jong ki pajba banda poy ke por election ngimde ban milenti tan tang ya kepisa ngide ban pei bat bisaru ya ubriu ubadon kata ka capacity lene ubala ban kit kle lene ubala ban yatan lene ubala ban wanra ya kejing don kam jong ke konstruksi ke jongi kata kede kejing kwa ke jonga par ke jong ke por nga kerpat ro yo pajba bakin subha ban ya peilem ban ya kersan lem ya uta kandidate ini ubriu ubadon kata ke bor buat ubala ban don hakano kono ke sarkar ban wanra ya kataka roh kepa ti mentangi penkut no ikejing kran jonga bat pi ti ke kubor nam ta kejing dap san pusnem ke jela ke jongi syaki pajba ne ya ke ba pikwa ban ai ya ke ka kubor jangar kumba au mene ngas ngeu komen hadu kata-kata ya kejing dap san pusnem jong ke jela ke jongi henry si benta ngas ngeu komen bat si benta ngala ban ong ba kadon kejing penwit ha kejing long kejing man kejing sneu ba leni kejing yajbe chong upaj ba ha kejing yede bat kenika jing khangdam leni keni kejing don keni kejing pang ti na kaliang kejing ngabu kejing kerpat ya o pajba bakin ya snok tilang bat ke sarkar
ban ya trelang hakino kino ki benta ki bala pta ke sarkar ban ya deng mas lene ban maintain ya ke protokol jong ke bala pta na ke sarkar kenang ba kan nam jur lene ba kan nam don kanu kanu kata ke jing perking ke bajur ha ke ni ke por ke bangin le kemen lene ban le celebrat ya ka jing dap san pusnem jong ka sarkar jongi tengah kerpat yo pajba bakin subahaban ya sengap lene ban ya kongo ya ki jing penbaik na ke sarkar namar klaim ke jing ya snok tilang pajba ke sarkar ke kwa ban le kumta lado pajba tre ban snok ti kalong ke bae ya ke sarkar ban yele ya ke ni ka jingwan jong kini ki kyang jing pang ke bobon jaj tengah nak leng jong nganga kerpat yo pajba baro hakani ka distrik jongi ban ya snok tilang ban pajba ya ki jing pta na ka sarkar Te kumtu ngilayo banyakran bat kini ki arngut kindong yalam kata i CEM bat i deputy CEM de kuble shibun ya kapor ka jong phi baro arngut tingis khamba nginyo ban rakhe lalu ya kene jing dap sanpusnam ka jela jongi haka arphoi tarik manta ubanai arjar arpuar tingkit bok ya phi baro arngut ma phinang shat nang klan ma phinang trebha yela ka jong ka district council berkumjuru phina sakri yela ka jong ka jaj benrio te kerpang ya phi paj baru ba phi ju kershan ya ka channel ka jongi unong sanhima dang ya kershan ya ka channel ka jongi berkumjuru bagi naikin rupat hakwe kapor kuble shibun ya phi baro ki paj ba ki baju kershan jongi